Kitrai khandau hakaba maulangut government LP school East Castle district Kayeng kilakhang talas ndon ka school aji kai khanaret nakada bok office deputy inspector kamshim sngap ikching dawa chungki katkum chingte bumunshwa kitrai jaka kilakharpat nak sarkar kabadi pej beidei begatei banta ban kershalem katkum ka scholar nadu usnem khat khandai spa nyo funriu nadu blaseng ye gatek school hendai lakno baki bor gatnat kim patya satya ke ek batrai jaka kilabu ik scholar kumda kimman se ban khang talano isisndon ye gatek school kilong badak sarkar shimkya kladai ban khot ik trai jaka ban ikran khana makan ya be yaranti lumkum ta trai jaka kinum ailat shuban pli ye gatek jaka puli Ka jaka kepada nafuk maulimut is kasiham keba don ka jaka pule bangila ais ngubha na du kipor keba mensua sya ketrak pule puthi ban don kam ya kata jaka ha keba penang pensa ki khuri kiti jong ketika snong bat kathani berhoi hanai keba penlengo ingi na du kiti kisnam ila don kijing ite ba ngin yo kijing mentoy hadir bagi ai ka jaka ngin sayo kijing mentoy ha ka lian ka yo kam jam hanai ka sarkar kam sim lale ie hagini kisnam baladat milai budin ban penerukam ni ya ki prasa nane iki trai jaka ba dei na kayeng jungi hanai kam sim lak deu hoi kila thong spor ya ka we na ka trai jaka tai hanai tang katu na por kalai kai kum bakna snap hanai kala kila weng no eka hadu menta kim sim la thong su te dei na ne ka daw la pelong ni ba menta sngi ba ngin khang kala no ya ketika jaka pule khang ba ka sarkar lane ka office jong kiti ai kan simkhia ban penbet ha ka bede kai jaka kwa hi ka e ba I maintenance jungi labu ingi ha ka ba inyo I bha ha ketika ka jaka pule ka ba don ha ka jaka ka jungi ni ngit skemru ba ka office ka department ka beripet ya katai lengba ka di ai office kan simkhia ban penbet kham kloi khang ba ki khna kinam du ya ka pule puthi ane ka ta ka por ke jengki ha ke ban pule ha ke ka jaka